parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pun hau number pranyo saunot henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise. Kajing em jong khun ben riau hasla jong kani ka perthai kade ka jingya lenti ka ba dan hakiwei pat ki jaka ne ban penmi bujudi hanrei hakawei ka mensiem bat tangkawei ka men ka bakum ki khun kristan ki donya ka jingya ba hadian ka jingya lenti hasla ka perthai lada ki em bha kin poi sha jaka bala pen khre daw nong pen em ka jing em ha perthai brabor ka judei ka jing pen khre na ka banta ka wei pat ka jaka ban shong bat ki angel jong blei kupa ubah habaneng ringkat bat unong pen em uji sukres kajing em ha perthairu haba ki brio ki ba em slam la ong ha khaktian jong blei pakide ki brio ki baburam yala ki kmegi pa bat la pen slam yakarta jong ki hakndo kajing em jong i wei mi iet iba nakasnong mau jong hari boy district kasnong ka bacangai tang kumba khandiat kilometer na preng jong ka sornong po kala dei kajing em ka bajrong baha karta jong i ini mi iet ide ibala itu kerteng kumi me iet Teresa Maring ibala khlat no hakarta ka basis pa khat nyosnam balada khen ya kani ka snam ka baidon ide ibala kha nadu snam shijar khandai spa nyo ya kani ka jingtep la yolum da ka jingbu jingkhen bad jingbu jingtho jong ka balang catholic nongpo hakapor ka ba i me iet Teresa Maring ipendap ya ka jingai baptisma hapo kani ka balang hanongpo kat kum kate ka jinglom jingtep ka balong na ka jingai jingkren jong khun khandu jong i uba sivio maring haswaban pendap ya ka le nyam le rukom ka balang catholic ulong bai mi e Teresa Maring menshwai dan hakan nyam khasi lani kan nyam gentle hanrei hadian shispa i weisnam baila em hakani ka perthai ipdyang ya kan nyam kristan ringkat ru ka jing pendap ya ka jing kentiu kurem baru ka jingai baptisma la khai mi e Teresa hakalai potrik uyayong 1000 khandai spa nyo bal ila khla no hakarta ka ba shispa khat nyusnam haka arp sautrik no pra arjar pusau ila khla no nakani ka sla perthai bal apendap ya ka jingle nyam khat du haka arp riu trik no pra arjar pusau hayeng sa jong i hammau jong ka bade ka snong bat ka balang ka badang hap hapo ka nongpo parish hari boy district la arban kdo ba hakani ka sngi ka ba lej on tap yai mi e Teresa Maring ki paj ba ka than kilawan ban senran ya ka met jong i shadu lum jing tap jong ka balang kum ka jing buram ya ka jing imslam jong ini mi iet imi Teresa idon nyongut ki khun saup wengut ki khun ksiu nang ta saup nyongut ki khun miao la wan ban pendap ya ka le nyam bakhat du yai mi e Teresa daw assistant parish priest ka nongpo parish Father Gabriel Jalong kabala long ha ka jing don lang jong kinong ilam bat kinong kit kam ka balang catholic nongpo kinong ilam snong bat ki babon ba ki paj ba
ngade kon kudu jang ni image ni bakerteng Teresa Brin Maring teng ade kon kudu te hal ai ingai idon nyungut sipara pat arngut ke men kan thei jingi la klat no la slem ndai menta gi sinrang gi dang sa bat iwe kan thei indon ki basa menta ina sa tangut saungut gi sinrang bat iwe kan thei te ini image jingi kat kum bangi la wat jingkip bangi lalum jingkip hi naduk basdang te ide ikon ikti jong i mei ijengi iba kerteng i mer maring bat ipa ijengi iba kerteng bijur makri te la kat kum bangi la wat jingkip ngilayo jingkip ba la khai in naduk basnem 1000 kendai spa nyo bat haduk mentai ladap keng bagi long sispa khat nyo snem hadu baik ini kesengi baik leklat mentang la bu ane hang tep te ini ilong iba syaj beklan nadu dangrit hadu bedang semlah bat anda la poi kita ke jinglong semlah jinglong orang ba ela iyo ilok iba kerteng buro malkri bat nai ta ulok ila iyo ikun arngut iwe kentai bat iwe senrang mat hadin ta ilamat ya jing susi na kadau ba itai ilok jing i la klat no na jing stom bat ila sa marwe bat la ikun na ta kapur ila sa lengut bat ikun pedang rit na jing stom tre stom ila sa ila tre stom ila pen sa pen siap ya kita ikun i la pen he pen san bat hadin katok ket snem pat ila yo pat dai we ilok ibai kerteng batang klat hadu mentah ide talet makri bat hai ni ilok ba arjing i gila yo diang ikun sangut te tais na pedang jingi bang baro khoi i parang indon nyungut te hab keng kelum te mentag benang sak stang tangut te ime jingi ilong iba smart busting ha katre ga kta bat ha karep karyang bat ha por mendai long ibam nang ben pule puthi i long hi batre kta Shalom Syawa utri lengkha de inglong ru ibriu ibanang bun jai ibatan jing tang kum tang nagi tri star mat inang ru ban tang kam tam gi jang ibang khot sini gi jang nong londo de smart sting i chai tang man kapor ba ilai por gini jang ban kong san ma ban tang gi jang de hadin kata habai la long jing layo gi jing long tumen la po gi jing long tumen hak takpor ila sengui ila de ban pan siaso no ila de bat kebalang apo kebalang Katolik sina moyong te hak takasnem padang mekla gede ka itu agar pu trik nai bapra ar hajar pra ila yo ya kebaptisma nai so blei fadar Joni Epen bat hadin kata kumba sisnem ne arsnem ila pendep ya ka sakramen jinget thok kurim kumba kasyai long bat kede ben long ha kapok jang balang kat kum ka hukum jang balang bat hadin kita ila im hagi im temen bat mengkong ila sa bat ngahi ukun kedu sipor apor bat shwa hadin kata shwa be niap klat na te ila kwa pat ben sa bat itu kun kentei kun kedu jang i kentei te hadu menta ila klat na hi ni tai men kentei ikun kedu jeng i bat ngang ade men yeita ikun kedu jeng i hari sa ata ba ila klat ten klat i lepoi hadu haka ar pusau trik jong benai no pra ar hajar ar pusau bat hakni kesengi ngilabu i kumbalai sengi hing bat ngilap pendep ru ya kaniam gorkom nadong sedong bat lapan dun burom i bat la sim ru ya gari niam kom kat kum ka balang la pendap dai fadar soblei fadar jalong dai fadar jalong te i asistan paris yang ka paris nang po te me i jingi hadu menta gini sing lum jing tip hang lawat nya tin pabin te la don hakarta ka ba sispa khat news nem ila dap pertamta bat ngangej ba hakane ka thang gi dong jengi ide ime jengi tharai gi bar la im slem tam nalor jengi tharai ha kine gi juk ke bamta bat gon swaru ge bakam im hadu palat spa stang wer ngut ndai ke balakam im slem na kita ke bai
kot spar de image ngi trai namar ba ilong iba syait baklang bat iba koi bakya bat imlong ru ibu badi babam ilong iba sida iba bayat bayat ti ha ke imlang salang bat ibenang ru ban khana ban yathu khana ne puriskam ne ban kring ya ki lok ki jor ki hinmen ki para bat teng haba kat ba hakpor ba ding im ladang yo lat ban ya songkai bat i bat ki khun ki siu ki tenat ban yathu khana ya ke story hakpor mendai hakini ki dong ki tanjingi bat karkom im karkom sa jong ki briu ki bandai hakini ki dong ki tanjingi bat kam tam ru ki thu ya ka khana pateng ba komno ngintip ba na e ngiwan na hanu gilong wat na ka po jingi na ka kur jingi bat kam tam ru wat ye ki we ki po na ki kur ru ki sai ya thu khana hingi ba khnang ba ngir ngin yo jingtip ba hakita ki po na kita benta ki kakur ki la yo ban tip ngi la ban ya thu khana pateng ban ya thu ban pen tip agi khun gi siu jangi ki banang ki ban din jangi kham gi tip ka story ba komno kane ka kom im ne kom hir pateng jangi na ka we ka generation sha we generation bangi la ban tip bangi la ban ya thu khana kom im rom sa ka kom yai kom yang jangi ha ni gedong thain jangi kam tam agi snong gi thau jangi bat ru ha kane ka rai no londo jangi kam tam ta ha ni don ni kum ngala tren mane bang ki khun jingi don nyongut bat arangut himen kan the janga ki la khlatno teng tang den setang sangut we kan the bat na ini na kini khun jingi nyongut ki la don hi lang sem bat ki don ki khun ki ti ki ksiu ha kane kapor ksiu benengkong kapateng benengkong ji ki don hadu lai sau phui ngut bat sniu bok ba hendrungut ki la khlatno teng tang bidang sa bereng im hadu mentang bidang sa hi lai pesan ngut bat kila yo ru khun ksiu pateng kum ong ngi khun nyau te hakini pat kila yo kita don hadu sau pun nyungut dan da plus bat ki siu mankong bat ki siu pateng kala poi sa ki prapo kum tu habro te don par khot la tharai bat ki khun bat ki ti bat nandong sedong ting la don haki prapo tam khandai phongut kum ta ngarang la ban ai jing kheng ba nia ku khang man ta te ngala yathu tang ga detail ka kum ta Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru gi wei ar nyau lai